Te mynta ngan wanlam sha phi kawei ka jingïathuhkhana shaphang ka first love ka jong une u actor uba pawnam, uta u dei u Shah Rukh Khan. U Shah Rukh Khan la ong u la ïakynduh nyngkong lane ïa kata ka jingïeit kaba ma u u mad nyngkong eh dei bad kawei ka thei samla kaba kyrteng ka Gauri Khan. Bad la ong une u Shah Rukh Khan u la ïakynduh nyngkong eh ïa kane ka Gauri Khan dei ha u snem 1984 ha kawei ka jaka kaba ma ki ki ïa bam ja lang hapoh New Delhi. Bad la ong dei nangne ba kata ka jingïadei ka jong ki ka la sdang na kawei ka por sha kawei pat. Bad ka jingïeit kaba skhem ka jong ki ka synshar ha ka liang ka jong ki baroh arngut. Bad la ong u Shah Rukh Khan ruh ha kum katu ka por u dang don ka karta ka jong u kaba dang 18 snem. Bad kane ka Gauri Khan pat ka dang don ka karta kaba dang 14 snem. Bad la ong katba dang ïaid ki sngi ki por, ka jingïeit ka jong ki ka la nang kyrsoi hapoh ka ri India. Bad la ong u Shah Rukh Khan ha kum katu ka por um pat long ei ei. Bad kata ka jinglong actor ka jong u ruh um pat paw ei ei, nga lah ban ong. Bad dei hadien ba ka jingkhlad noh lane ka jingïalait noh ka jong ki arngut dei ha u snem 1991 ba u Shah Rukh Khan u la ïalait noh bad kane ka Gauri Khan dei tang na ka daw haba ïanujor bad kata ka jingïadei ka jong ki, bad khamtam eh haba ïadei bad kane ka kolshor ha ka jingim ka jong ki. Une u Shah Rukh Khan um sngewtynnat ïa ka jinglong ka jingman jong kane ka Gauri Khan, bad khamtam eh ha kata ka kolshor ka jong ka. Bad dei halor kane ka bynta ba kata ka jingïalait noh ka jong ki ka la kut noh ha une u snem 1991. Bad ym tang kata ruh, haba ngi phai tang na ka kolshor, hynrei haba ïadei ha ka ïing ka sem ka jong ki baroh arngut ruh, kim don kata ka jingsuk lane kim don kata ka jingsngewtynnat haba ïadei bad u Shah Rukh Khan bad kane ka Gauri Khan. Bad dei halor kane ka bynta kine arngut, wat la ka jur kata ka jingïeit ka jong ki, ka la shu kut noh syndet syndet ha ka jingim ka jong ki baroh arngut. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ka bynta ïa kaban ïathuh ïa ka first love ka jong une u Shah Rukh Khan bad kane ka Gauri Khan. Hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.